kata ka jaka kaba jrong ka jong ki paidbah, ïa ka bynta kaba ki paidbah ki don, ba kin long halor kiban synshar. Na kita ki shakri paidbah. Ngi ïohsngew bun bah ki tieng. Ba don lei kiba pyrshang ban pyntieng ïa ki paidbah. Ban ïohi ba wat kita kiba don ka bor synshar ki pyrshang ban kren ïa kita ki kyntien la kumba ki long trai ma ki ïa kata ka bor kaba ki pat. Ki da nud ruh ban ong ba ki paidbah ki dei ban sngewnguh ïa ki kam kiba bha ba ngi leh. Lada ngi sngewthuh ïa la ka jong ka kyrdan, ngi sngewthuh ïa la ka jong ka jaka kaba ngi dei ban don kum ki paidbah. Dei ma ngi u paidbah uba dei ban ong me dei ban sngewnguh ïa ngi u paidbah, namar ngi la ailad ïa me haduh 10, 15, 20 snem ba men shakri kum u MLA lane kum u MDC bad kumta ter ter. Dei u paidbah uba dei ban dawa ïa ngi. Hynrei mynta ka la mih ka jingdawa na kita ki nongsynshar, ki paidbah ki dei ban sngewnguh. La kumba kaei kaei kaba ki wanrah sha u paidbah jong ki constituency lane sha ka jylla ka jong ki. La kumba ki sei na ka nongtymmen ka jong ki, la kumba ki sei na ka pla ka jong ki. Hynrei ki shakri ïa u paidbah, ki jingai ka roi ka par baroh kane ka pisa paidbah. Ka pisa paidbah. Na kata ka daw ngi kum ki nongïalam ngi pyrshah bha ïa ka jingpynsawa ka ïa ka pisa paidbah. Namar kam dei ka pisa jong u Chief Minister lane jong kita ki Cabinet Minister lane jong ki MLA. Ha kine ki khyndiat sngi lei nga la pynïasyriem haba nga leit sha ki jaka ban pynshai ba ngi kum ki MLA lane ki nongmihkhmat paidbah ngi ïasyriem ïa utai u daju lane uba kit nong ha ïew. Phi lada phi buh dukan phi, phi leit peit sha ïew, phi kit kamra shibun. Phi mah ban kit hi da ka met. Phi hap ban ai nongkit. Phi khot ïa utu u daju, phi phah ban pynpoi ïa ka kamra ha kata ka jaka ba u dei ban pynpoi, lehse ka kali ka la long Bajar Bus lane ka la long private, ki kali shimet jong phi. Bad ban ong peit kit bha ïa kane namar kane ka dei ka mar pait, kane ka dei ka mar shyrang, kane ka dei ka kit bha peit ba long sniew. Une u daju hap ban kit biang biang ban pynpoi ha kata ka jaka kaba phi phah ban pynpoi. Ma ngi ki MLA ngi long kumta hi. Kaei kaba ka hok jong ka constituency ngi dei ban pynpoi. Ngi la ïoh la ka tulop. Ka don ka MLA scheme mynta 250 lak shi snem lane 20 shiteng. Kane ka dei ka jong u paidbah kaba u MLA u dei ban shu pynpoi ha kane ka constituency. Mynta lada nga phah kit ïa u nongkit daju, lehse u la kit. La poi ka mar. Ngan da hap ai khublei ïa u daju. Ngan da hap pyndeng syntiew ïa u daju. Kata ka dei kaba ngi kwah ba phin sngewthuh ban ring lut ïa ka bynta ka jong u MLA, u MDC, u MP. Hynrei mynta ngi i ba wat ïa kata kaba ki dei ban shu pynpoi hangne, kaba dei ka hok ka jong u paidbah, ki pyrshang ban pynsngewthuh ïa u paidbah la kumba ka dei ka jingai ka jong ki shimet. Ki paidbah ki donkam. Ka Voice of the People Party ka leit ban pynsngewthuh ïa ki paidbah.